Jing im haperdhei kapalungkan manna kasngi to teimon pan sa kanam pandalayang panlong nuksa syakiway pan wat ngap jing beng jing kreuti ban le kapabha to im sngi ya rap ya kiway lemnong kelyang dakmat samerki pen i tanang hajing im kendu ki eryong wat sha jing sniu kan yo rong hajing sngiu marway wat ai on bakla ndrei sandur marway lenti kanbha kilok jung phi kin saja pan im marway phi hapla kiching angnut phin yam marway phin pach donut wat le i ai prang yalade ban long rang ba jing e jing tenju hapsha ya le yaki la ka jing duwai kermen phinyo la way pernai